kajing kublay pi baro sa sisien pada ha kani ka janmit ka bamanta na manta jong pi ki pasngap ya kani ka Bible study kajing kublay pi baro ha ka kerteng jong tribe nong penem jengi uji sekres ngas ngo komen sibun bangila mencim tayo ngila yo ban pendap ya katu ka benta ka banengkong bat ko mga ong mencim tayo ngin saya le ya kini kilay tayo ngin sa le syapang kajing penem bat ha kajing penem ki don kisnat baper bat kumta mencim tayo ngila syuyo ban syuprat kato katne kendet kensot ban syupet tang ya ki artli ki aka ka bede bat kajing penem ka banengkong kadai ka bat ka baar pada hatu ngidon kam na ya kajing penem bat abangi keren Jepang ka kadai kajing penem ngilay keren kum tu ba kajing penem ka don lakar kom kajing sngo tho ha ka jeli ki baper bat ka kajing yat kapor bat ha kapor kajing bu jong kapor laka jong ka jong bat ka banta ka baar pada habangi keli Jepang kajing keli hatu mangabat mangingi don kami kajing penem ngi ong hoot ban ngila aidaw light liki aka ka banengkong kadai ka pop kabangi ong ba mangabat mangi namar ngidon ha ka pop namar kata kajing kya jong ka pop kajing kya jong ka pop kadai namar ba ka banengkong ba ka pop ka tanrai ka bangila yo no adam ngipet City Paul kinong room san khat ar ka benta ka ba ar jong ka pop kadai namar ka jinglong jong ka pop ka kam jong ka bat kabalay kadai namar kabainong jong ka pop ngiyo iru bat kumta hakabayday bat ka pop ngis ngoto nakadaw jong ka pop ka jing na adam nakajinglong nakikam bat at kajing bat nakapop hibaro akita kijinglong ngidu no ya kajing penem baka baar kalong kadaw kubangi don kami kajing penem kadai namar bu blay jongi ulong bokot bat ko mga laong mencim tayo kumno mamanga bat mangi kiba hapo jong kata kapop kiba don hapo jong kata kapop kibriu kiba jaklia kiba mlong ru haladihi kumno mangabat mangi ngilaban bat banya sno bat utau blay ubakot uba mangabat mangi ngidei hakawi kasngi banya don bantabat kumta namar baka don kajing kot ke jong ublay hakisilyang karon kapop jongi hasilyang kabakot kawai kabajaklia kawai kumno bakini ar kenya tengko dei hangta bangi soong bangi don kami kajing penem kamot bakani kabajaklia on pen kelakot on pen keladiang hun hakmat jong uta ubakot bat kumta ngilaong bangidon kam namar kata ya kajing penem hakani kasngi pada manta pada hakabide bat kajing penem nginya keren ya kawai pat kabenta bat kata kalong kani kabenta kalong ba kamkong san bah bat kata kabenta kalong kumno bat damano habangi keren cap kajing hakani kasngi kandai kumno bat damano baladanga kali pi kajing kali la se dan na preng jong fifi pila ju sngo bah syapang kajing kini kijing kali dan bon ki bakli baang pila yo jing penem ne pila kha arsin dan ru si kijing sengelap ki bangi julet barobor ki dan bon ba ki bakli le se ha YouTube jing sengelap hang nong nu kajing kali ka bami pila tiknai kajing penem ba kong lani kumta sinrang kan thai pila tiknai kajing penem ka jong pi bat barobor ka ka baja ka long kapenmi ya kajing ngolong artatin kapenmi kajing ngolong bom tikna ngamtep don na preng jong pi bala don kata kajing artatin kata kajing bom syai kajing bom tikna haba don bakeli kumta bat kumtaru ngakwa ban keli pi trai ka jubab ka jong pi ladang keli pi ya kani kajing keli hatu pilayo jing nem hatu ya pila kha arsin hatu pila tikna syapang kajing penem ka trai ka jubab ka jong pi ya dan na preng jong pi ong hoot ngale tikna ba kajing keli ka babut na kata kalong kumno pintikna kumno pintep ba pi layo ya kajing penem hakabayday bat kajing yo ya kajing penem hakabayday bat kajing yo ya kajing penem kidon kini kirukom sngo tho lai benta kabanga kwa bane tho epi kabanengkong ladangi page ya ka kitab kabarem ko Old Testament kajing kali kabami kalong kumne kumno kini ki briu haka Old Testament haka Testament kabarem kiladan kajing edai kababha kababet bat kabakut bat ublay kumno kiladon namar detang hakata kajing don jing edai kabakumta ngila ban sngotu bakila yo kajing penem bat kiladon jing edai ba ublay da ka ka bala penlong ya ki ban le kumta
Yo let's say don preng jong pi perkat oh namarba ki penbiang ki pendap ki le ya ka anjong umoses don ki ong kumta. Yo let's say don ki ong pat hakawai kaliang don ki ong oh namarba nde tam ki pendap ya ka anjong Moses handai namarba kila ai ya kila ai ya ka ya ki jingkinya komba ayu abel bat dukan bat kumta terter bat kita kidei le si ki rukom sngot hu jonga bat jongi ha ka bai dei bat ka jingpen em ka bakila yo kini ki bre hapo ka testament ka barem handai ngan chu ong yo let chibet ba ka jingpen em na manta jo kini ki bayo kini ki baro ki bre ngi pe cho Abraham siapang u Abel siapang u Enoch siapang u Moses siapang u Noah bat kumta terter la da fi pule ki shiti jong Paul ki have blue lenong ba khatwe hang to pin sai i ba ka jingpen em yak yaki mdei na ka kamba kile mdei na mar bakila bot ya ka an Moses mdei na mar bakila ay ya ki jing ay ya ka jingkinya handrai dei na mar ka jinget ke jongki bat ki benta ki babot ban kampen ban kesan su kata ban kampen scam kata fi pet ki Paul ki nong rom nong basau kum to ter pin sa yo i ba kumno yo Abraham la pen kesan da ka jinget bat kum ta na menta ki brew ha ka Old Testament haka testament ka parem ka jingpen em ka David tang lemba da ka jinget ka benta ka baar da kumno ngin yo ya ka jingpen em kumno ngi tip spang ka jingpen em da ngi pet ikiwei pat ki rukom nget ikiwei pat ki balang ikiwei pat nde ki balang kiwei pat ki rukom nget jong ki bre ka leng ka perthai ngi pet akan niam Hindu da ka ban anu ksai ki haka rukom sngot ho jong ka ning Hindu ya ka jingpen em la yo da ka babot le sini ki babon tangan sujer tang lai teli ki aka kabaki ong ka karma marga kabamot ki yo e gajing pen em da ka bale da ki kam ki jong ki haba ki le bah ka ba ar kolong lemba ka jnana yoga kabaki ong lemba ka jing tip lemba ka knowledge true knowledge ki yo e gajing pen em bat ka balai ki ong lemba ka bhakti lemba ka devotion ka jing shakri belai ke jong ki ka jing la ban let pilgrim ke jong ki ka jing la ban syong ki halor ki lom ban meditate ban puson syapang belai let say don preng jong ki ba ki ba yo e gajing pen em kumta dangi pet pat sekawai pat ka rukom jinget ka bagi ong ka Islam kat kom ke Islam ki ong baya ka jinget ki yo haba ka ka baha ka ba kikile ka kham khia tarajur ban ka ka basneu ka bomot lada kile ya kanu ka basneu bat kile ka baha lada ka khambun ka baha bat ka bakhia ka bakla ka bakla ka don kham duna ka khia ka mot ka sting ya ka baha ka bomot ba kita kiyo e gajimpen em kata la so ka Quran surah si arpulai sispa sau ka dekat balarangi pet e gajinget Buddhis namun taki Buddhis pada ya ka jingpen em la yo tang lada kilala ban le ban pendep ban ya kat kum ka jing batha jong Buddha ka beki ong ka Buddha dharma te kumta naka benta jongki nam taki wei pat ki rukom jinget ka perthai ka ka jingpen em ka baki ki yo nang no bat dakum no ka David lemba da ki kam ka baki ki la ban le ini pe ibentai balai iba kam long sngotanat bat i le se mde basotanat ba kam don kam ru nam ta jong abat jongi ngila long Kristan mangabat ma pi ngila long Kristan ngide ki Kristan bat ladanga shimi ki Kristan pada da kumno ngin yo e ka jingpen em let's say nga kali pi kum ka tu jing kali bang kali mena kumno pin tip ba pila yo e ka jingpen em don preng jong pi let's say pila ban ong scam ngate ngala yo jingpen em namar ba ngala pediang yu Jisu Kristus ka to ko we ka jing sengelap don preng jong pi ong ngala pediang ngala yo jingpen em ngala tikna bala yo jingpen em namar ba ngala puli Bible nga dua ye boleh don preng jong pi ong ngala yo e ka jingpen em nga tikna namar ba ngalit jing seng nga smart bahaban le jing seng nga sakriu blay nga kit kam ha ka balang nga kit kam ha ki nga le ka kam gi jong blay don ru na preng jong pile se pila banong oh bangala mat yu men sim bakot ngala ya tengkat bot de na mar kata ngala yo mat ya ka jing penem bat kita baro Sengap ha. Kita baru ki leksi la ki long ki jubab jompi kedai ki ba pensyong nong rem ba ka jing pen em jonga ba jongi kedai halor ki ki banga ngala le ngala pediang ngala pule ngala le ngala kit kam ngala le komta ngala ya men se mut nga baru nga ka ba fokus ka ba penlet jing mut syapang ka ka bangala ban le manga. But interestingly bala ringi pet
lat fi pule fi page Google fi type kumno how do I know that I am safe kumno ngatip bangala pen im yanga bat baro jan buni ki article ken pen ienge fitip ba phila yo jing pen em dei na mar ba phila le ikitu bangala ong mentan bangala pediang yu jisu nga e yu jisu nga mane yu jisu bat kum ta kita baro kidei ki ba pensyong nong remba ya ka jing pen em jonga bat jongi kadei ka bala kala bala penjalong da ki jing le ki jonga bat ki jong pi handai nga kwa ban ong bala da kalong kum ta ngidon ha kawai pat kalyang kabangi bakla ha karukom sngoto sepang kajing penem namar ba kajing penem dalangi sngoto kum tayo le se don pren pingan chu at ngan chu benrap le se don pren ong ayo ngas sngoto bang layo jing penem namar ngalapen baptis bat kum ta ngalapen baptis mdei chu sisen asin ngalapen baptis bat kum ta philale ki wei pat ki kam nyam bat kum ta ter kita baro lada kata kadai karukom sngotu jong pi bangala yo ke jipin em de namar kini banga nga nut ban ong bakat kum kajing sisya na kaktin jong blay banga bat mengi ngidon ha karukom sngotu kababakla namar balay namar hakeleng ka perthai baro ki jinget ha ka perthai kumang ong epi kibar pensyong nong rembet baya ka jing pen em layo tang da ka jing le da ki kam bat kum jo ru da ka jing smoke scam jonga bat jongi bangi layo ya ka jing pen em henrei kum ki banget how Jesus Christ kum ki kristan ka ei ka ba per do tam na menta jonga bat jongi ka long pade ba ki tu baro ki bangalo ong mene la ka long ha ka jinget da kum we la ka long ka jinget ki we pat ki kom jinget la ka long ka jinget ha kajinget kristan jongi de kamba onga nga kito baro na makata kilong ki babakla kadao kolong na banta jonga bat jongi bat kat kom gaji shisha na kaktin jong ble ka jing pen em ka jonga bat jongi kadai kom ong Jona ar khandai pet ka kitab Jona ar khandai ka ong ba ka jing pen em ka long na utrai bat de tang ha ka niam kristan bat de tang ha ka jinget kristan banginot ban ong ba ka jing pen em jonga bat jongi kam dei nang no mdei jing le jong no mdei jing la jonga mdei jing sngo jonga handai ha ka jinget kristan ka jing pen em ka shift ka wan nang ni nakanga ka jingla na ka ni ki ong em ka jinget jonga ka dei na marba utrai ula le na manta jonga bat jongi pi inam ka shift kam dei shu manga kam dei shu ka jingle handai ka dei da don manora manu bala le bala penyo yang aga jing penem de hakata kain ka perdo ka jinget kristan ka jongi baka jing penem jongi ka syong kalong ru na utra kumno le se ka jing keli ka babut bat kalong kumno dah kumno baka ta ka jingle jong utrai ka la pen penem yengi ka jingle ka jong utrai ka dei larangi shem ka dei be tang lemba ka jinglong bat ki kam ke jong Jesus Christ ke jinglong bat ki kam jong Jesus Christ bat de tang hakata kabadon hakani kaliang bat de tang hakata banga bat mangingit sa ma de jing penem ki ei kita ki badon hakani kaliang ka ba utrai ulale na mata jonga bat jongi bangin long ki balayo e ke jing penem ngan ai nuksa ka to ka ne na ka tin jong ble ka baning kong ke jing siu kuna ngila dei ban syak siu ngi dei ban siu ya karam ka bangila le pop bat kum ta ter ya ki kam ki bangila le bat kum ta ter ya ka banging mla syu dalai ban siu la khia palat la ban palat tangba uji su ong em ngala siu manga ka kuna nam ta jong pi pet iwe yo anes city yo anes iwe lenong ba a khot ba a uji su ong piladon namar kata ha kajing syate bendi piladon namar kata kajing syrai penrem ke ei ka bajau uji su ong ngala dap siu spa ya pi ngala siu ya pi da kador pet Ephesus iwe nyo Matius arpo pra kini ki yathu ingi baka kam kajong jisu jong kajing siu spa kalala ban penlong ingi ki bla siu spa da u nangta ngabat mapingi de ban ba ya ka pop ngide ban ba ya ka pop ka kuna jong ka pop ngi baro ngilale pop ndei lak tang da bayo nu adam ndei de na mar bangi ngile pop da ka jinglong da ki kam gi bangile man la kentar man la iminen na mari tai pop ngide ban ba hala ka jong ka terpeng ba teng ka pop ka ban kya hadu kata-kata ba teng ngimla syu wat ban kikli ru tikata ka jing ban kya jong ka pop ngimla ban kikli dalele ujisu ngalala ban pendap ya kata dangahi ngalaba khala ong ujisu kolosai ar khatsa bat yo dan preng jongiru
ngipet yala de ngi ong ngakwa man kapat ngade ubri ubarem hakapop tenrai ngala don no adam la besut yang bat ngala long unong yo pateng ya kata kapop tenrai uji suong ya kata kapop tenrai danga pila ban kapat nama limba jonga la ban kapat pipet ke siti upol o ke siti jo syau titos kalau nong kabalai dekat basan titos lai san nang ta kadan kajing map kabau Jisu ladap map lupa yang abat dengi wang I have forgiven ladap map lupa ya kapop kaba menta kaba rem kaba menta kaban sawan uji su ang ngaladap map lupa kakam jonga kakam hapok kakam kaba ngalale kalong ngaladap map lupa halor kading pena it is finished ladap map lupa ya pi pet rom sau iwe pra uji su upen pena banga ladap map lupa lemba uji su ladap map ya kipop ki jonga kaba mangabat menginginam lak dalile banle daladi nangta lapan kesan yang awat ingi ngem dai syuk ban long ki khon jong blai ngem dai syuk ban long ki ba eat ke jong blai ngem dai syuk ban yadan benta bat u blai ngem dai syuk ki bala ban long ki ba yok benta bak haka spa ke jong blai God riches haki economy ke jong blai haka jinglong haka eki baula bah ingi handai uji suang ngalapan kesan ya pi lada pila lom kena ibam ler, ibam biang, ibam betsu, ibala tap dah kai. Wang Jisu ngalapen kesannya pi. Rom lai arpue arpusan. Bat kum taru, kumong omentan. Ngabat mangi. Dai tang haka kam kajing le kajong Jisu. Uang bala penlong padengi sasisin. Ki konjong bele Yohanes iwei katar. Kini baro ndetang kini don cibon ki weiro ngasu atang kendiat kini baro kini tang ki kam ki bau Jisu ule ke ba mangaban mapi yok ngi bakla sengap ha kini baro ki bangong mentan siu spa siu kuna bakala jing kapat jing map jing penkesan jing kapat ke jing long ki konjong blai ke jing ting konjong blai kini baro ki dei ki bau kam ki bau Jisu ulale ki ba manga bat mapi dalele yok ngi bakla ni nam la ban le yaki nginam la ban le dalele ru ken mau bahaya kata kendiang ba mangabat mangi nginam la ban le yaki ki bu Jisu ulale balada ngem la ban le kata ka bemut ba ka jing pen ke jong abat jongi ka dei bet tang ha ka ka ba u Jisu uladep ban le nak benta jong abat jongi ngan om ya sin ngap ba ba ka jing pen jong abat jongi ka syong bet tang namar kata haka ka bau Jisu uladap banle nakabenta jonga bat jongi bat haka taka plan jong ka jing penem jongi ladanga bat mangingirai ngikut jumut bat ngi pediang yakate ka bau Jisu ula ai sobhai nge nyang taken ka jing penem kawan kabamot ka jing penem kamdei ka ka ba mi nanga internally da ki jing le jonga jongi kamdei ka ba mi nanga bat nangi da ki jing kam ki jongi da ki jing sngo jongi ka jing penem ka dei bet babawan na sya uji Yesus Kristus na syabar da ka jing kam jing le jong Yesus Kristus badai tang uji Yesus Kristus ubala ban satisfy ubala ban penhun ya ka hok ka jong ublei amdan ka weipat ka bala ban penhun ya ka hok ka jong ublei namar balai namar ba uji su udaihi ublei namar ba uji su udai ublei ulong oba khot oba klempop ubala khana ka meritesiti ha ka jinglong sotti ka jong ka uta oba klempop ula namar kata ban long ubala man penhun ya kata kajing long hok ke jong blai da kajing bat jong u ya ka keti ke jong shiliang ba ka keti jong blai shiliang Yordan na preng jo fi perkat pada oh kitu ki banga ong menne pada kitu ki ba pediang yu Jisu bat kum ta teter kitu pat ki syong hae kitu ngin sekeran hakawai pat ka benta hakawai pat ka Bible study hanrai iswa ban pintem ba kitu ki di ki jingmi bat ki jingle balesi ki dur ki dar jong ke jing penem ki badan hapok kata ka plan jong ke jing penem henry lada mangabat mangi ngi pet selade kadai ka babaha ka ban pet selade kadai ka babaha ban yet yelade ka Bible ru ka khot ingi ban yet yelade barbo henry habang yet yelade bala pilong hok pilong shida pilong bet aka jing yet yelade nginut ban ong bakat bangi nang yet yelade nginang yo I om ye ke jing le bah ke jongi ngi yo I om na ke jing la ke jongi kat bangi dang yit yalde nganot ban ong bangi yo I ya ki artli ki ke bat ka baneng kong ka bangin yo I syai bahala dang yit yalde kalong banga peleng
Kitu barok ki jingle jonga kilong tang ipngit henry ke ka bangayo ka banganga long kadai kene baka banungkong kadai ngayo yaladi ubre ubapop bat kabaar ngayo ubre uba syarem hakata kabor jong kapop. I am a failure to sin ngadai unong pop ubala syarem hakabor jong kapop bat kum tau pol ukran syai uang men step nga persyang man lek kan ni ka babaha damit dapet la lek ka babakla ka daw ka dei balai namar ka nicha ka jinglong ka jonga bat ka jongi ka dei bet ka jinglong ka bapop bat kum ta kat bangirang yet yal dengan ong biang ngiyo bat ka ngilong bat ka ta ka jinglong jongi ngi sngo thu bangilong kinong pop bat larang pi ong yang akan ni ka por habang kinong pop bangabat mapingi long kinong pop bat ngi syarem ru hakabor jong syaitan hakabor jong pensyoy jong uman laki kenta kabamot dala lele irah mabat mapi nginom la ban yo ya ka jing penem dala dehi bat dai tang habang yasno bat ka ka basyabar dala de lemba uji sukres ngi sayo ya ka jing penem Martin Luther utho komne ngap ki kentien basngo tanat bawang habang apet syaladi ngayo kumno ondang la ban penem yanga henry habang apet sya ujisu ngayo kumno dak kumno bat kumno ngala ban long ubala jakno ngan ai ngan batai kumne habang abat mangingi pet yaladi ngiyo ba kumno manga uba pop kat ni manga ubala le ki kam jaklia manga ubala satla yo blay manga ubala di yo blay manga ubala len yo blay haki habang adon beki parlok ngalen yo blay manga habang ngalalong kristan apen baptis yang amang kena ngalalong naga ying kristan manga ubala len yo blay baka bor yo blay kam don hanga manga ubala le iki baca klia ba omdon bala ban ya thu yanu manga habang apet yalade bateng-teng yo don na pleng jo piki ba perkhat yalade mangati ngala lepop hatu ublay urang la na eman ma habang ipet yalade ngi ba kumno ngala banang yo kacing map neki kam gi bangile man lakas ngi Henry Martin Luther ong pade Henry habang ipet pat chau jisu kumno te ngendang perkhat banginang la ban long ki balaja no namar habang ipet show jisu ngi iki kamba ulale nam ta ka kam jing pen nam ta jong aba jingi kumno ti dakar jing la jing pendep jong jisu kumno mangabat mapi nginang la ban long ki bala yap no bat ki bala ja no namar habang apet yala de sa sisin ngayo bang long unong pop hari habang apet show jisu ngayo ya unong penem nganong message sisin habang apet yala de ngayo ngalong unong pop habang apet show jisu ngai ba udon unang penem komta ka jing penem naman ta jong bat jongi ka David tang lamba uji sukres bat kumba ong ki reformer u Calvin u Martin Luther bat ki wei de ki bakraw ki pa jong ka jinget ke jong bat ke jongi ki ong komne ba ka jing penem namar kata ka dei ka ban jalong bat ka dei kane sngap ba ka jing penem ka dei tang lemba ka jing tang ha u Jesus Christ marwe tang lemba da ka jinget ha u marwe tang nakamenta ka buram ka jong ublay marwe bat day tang katahi ka rukom balatho ha ka Bible marwe ka jing penem na markata ka David ka jing ngobha ka jong ublay da ka jing ya ka jing hangabat hangi Yodan na pleng jong fingan penkot da ka ba ongkom ne. Yodan na pleng jong pi perkat. Baka jing pen ka jong a jongi kadai ka bawan nasyani bat nasyatai. Da ka jing la ka jong abat jongi ngan ong biang Ka jing pen kam day namar bangala long Kristan, ngala long kani ka kunhun Kristan, ngala long kani ka uni ngala lek Sunday school ngakit kambalang ngala pen baptis, ngala lek kani ngala lek katai ngala long kumni ngala isaki u Jisu bat kum tateter kita baro kim day kilat jong ka jing pen kilat jong ka jing pen ka day be tang lembah u Jesus Christ. Bat ka benta ka baat pada. Yodan na preng jong pi. Kat ba fidang ngap ikan ni. Yodan na preng jong pi ki ba perkat bakum kumnote ublay udang map yang hatu dang don jing map ne menga dang kini kita yang kenduk shibun bah ki parlok samla hapdeng ki jing kenduk ke jing keren shibun bah ke jing keli ke bami bet ngalap tip te
bangala ade ban le kini ni henry ka pop ka bangala le akan katayo ka di kata hatu udang dan jing map hatu ublei udan jing map udang map ne em yang abat engi hatu ublei udang map ne em yang abat engi nakwa ban ong kumne baka jing em ga jong abat jing ila kalong kat balong teng ki breu kila du jing kerman ya ka jing em jong pe teng ki breu kila perkhat da kumwe teng ki breu kila aya ka condemnation kila rai penrem ya pe teng ki breu kila ong ba kani bat utne la biang ga jing em jong me umdan la chu da kumwe umdan la len ti chu me la long breu ba ya phala long breu ba ya let's say don preng jo pi ki ba di ki ba persyang ki ba ngat ka jing kerni ki ba bon yo dan preng jo pi ne ki pop ki ba per pi ngau bala rai penrem ya pi mdan lat ndan len tisu longkom taka kan thai ma kabala syarai penrem setang ban len temma kibriu baro daka surga bajam majority jing kibriu kelang ya ka jing em jong kane la de ban rai penrem no mdan jing kermen chu lakot kane mdan lat ndan len tisu setang ban chu yap bet tak bakot kolong bet ke jing yap jong ka jing em ka jong pi mdan syu da kumai pada de hakum kata kapor ujisu ang ngaladap ban pendap ikini ke baro dai na manta jong no juno I have come for the sinners ngalawan na manta ki pop ki bapang baru jisu ang kini ki jing pendap ki jonga ki dei kom ye pi ki pasngau kum ta kas kedau ka jing khot yang abat ringi ka sulong bai wan syau su pedang ye ki gif su pedang ye kini ki jing ai sngo bah jong ka jing ai ka jong ubat ka jing pen em ka jong su ong da ka jing ngai baro kom ong Enoch, kumbaong Abraham, kumbaong Abel, nga one try da ka nut baro, nga tip nga long ka ba jot ka ba rem just who I am, just as I am, kumbanga nga long nga one ha jan jong me. It doesn't matter nga pair kumnuro, nga suwan ha kamat jong me nga ong try pedang yang nga. Namar nga tip ba melala ban pen em yang nga, meladep ban pendep ya ka plan jong pen em jong nga one be ha jan jong me tang kumbanga long, balada pile kumta upudang Jisu. Kumbaule ading pna artli ki kti upiar kumne, baro artli upiar haduk menta berkata kadi ka papau namar ngalayap la pendap ya ke jing pen em la pendap ya ke kam jong jing pen em wan ngan kedop ya pe kiti balamong ke jonga ken serput serpa pada hang ta ki bri ki babon ha ka pertai ha ka bible ha ka jing ya tengku bau Jisu rem kat barem jot ka bajot ha ka jing pendap jong ui ka kam jong jing pen em ki ma sa sisen pada ya ka hok ya ke jing pen kesan ha kamat jong ukupa jong apa jong iba penai atau pi keluar ban wan sejan jong atau pi pedang atau pi khot ne em yu ha ka jing em ka jong pi ka jing pen em ka dai tang lamba uji sukres tengi adwai badiadan de preng jo pi ka ni ka por fi sngo bakidan ka jing sngo thu ba bakla fi shu ong yu jisu pleng as sngo thu man ta ka sngi baka jing pen em ka dai tang dame ban ngam kwa buram e ru em ya la de yo kumno phis ngo baka jing le ki kam jong phi ki dei ki jing la bat ki jing la jong phi ban pendap ban pen yo ki jing penem suang Jisu ngala bakla ngas ngo thu manta baka jing penem jong ka dei tang dame yo dan pan apre jong phi ki ba perkhat hatu dang don jing ma hatu blei dang it yanga hatu blei dang pedang yanga Jisu ulala ban le kita uladap pendap lupa pada do menta menne ka kti jong ka kenere phi barang syukwa ififin sngowi ya kajing it kajing ka papur rakamat kajing em kajing pi bat pedang ya kata banga kwa ifi kat ni kapor ngan duai na mata jong pi banga kwa ififin juk pedang ya kini kajing duai kajing kini kapor ngin duai lang kamat jong belai Jisu ngai ngo eme ko kenrat na mata kani kakam ka bamelale ko trai ngai ngo eme ko kenrat bamelong blei uba it ubala le iki baro khnang bamanga uba pop uba mla ban le shu dalade me ko kenrat da ka barai ko kenrat ya ka jing em jong la jong ban sha yap ko trai mela shim no ya ka kuna jonga mela shim no ya ka pop jonga ba ka ta ko trai ka ba ka pop ka bangam la ban ma wat ya lade mela ong mela map ko kenrat balada me mela map ko trai ki pop jonga ngalong ko trai ban map shu ya ka pop ka bangalale ba de
namar kata ko kenrat yo dan kano ko try kini ki para ki jong ki pasngap ni ka singi yo dan manora ko try kini ka por ko kenrat ki pasngau bo amla syuk ban map ki ko try hakani ka klip mat ka jing shisha jo ka ktin jong me barok ko kenrat ai ki ka jing tikna ko try ba me kloy ban map ki bat me map ki ko try shisha ko pa ide ba kenrat yo dan ka jing nok men sem ka jing rai pen rem ka jing syak rai pen rem ka jing ngau ko try bang amla syuk te kenrat ya rap me ki ko kenrat ban ngau thu ba kam dai ke ei ka bakila ban le ka ban yo ya ka jing pen em sai si sen pan ya ka jing khapat sai si sen pan ya ka jing jang hon nak mat jong ka pa sai si sen pan handai dei tang ko try da ka jing le ka jome bat kum ta ya rap ingin ngau thu ko kenrat bang isu dei ban wan ha jan jome yo dan manora ko kenrat akan ka por ko try da ka jing ngau ret barok ki wan da ka jing ki ong try ji sungap pedang ya ka jing pen em ka jome try ngaduai ko kenrat ba menyarap ikikin ngau ko try ya ka jing rahem ka dok nut ba try ba me reng hapo ka jing em jong ki ba me syong ba me penlong em ya ka jing em jong ki sai si sen me klepat me thau thmai pat me regenerate ko try ka ek ka balapun me besok pat me ai ko try ban mi spe e re ko try ba kan jing em na ka jing em jong ki hapren ka jing do jing karman ba ki ek ba thmai ko try kan jalong nama dei namar me la le ka jing em jong ki bat kat ki ba pudang ya me ko try ka ni ka por ka mentar ka jing ai ko kenrat ken yok mat ko kenrat ka jing pen em ka jome atrawi it ya rap ngabat ingin skau thu syai bang inom klet dalele baka jing penem jongi om de ba syam nang no handai tang da me Jesus Christ kom ta ko kenrat ka jing skau thu ya la de bu bat ka ngalong ngasuan ban penret akhamat jome ko traban ong try ngapediang ya ka kam jong ka jing pen em jome ka ba mala pendap halor ka ding pena try shim yang abat ingi sasisen ya rap ingi nang san hapak kata abang iyo diang ka jing pen em jome hakan ka janmit ka mamanta ngi dua ngi pan ni baro haka kerteng jong Jesus Christ amen ubleng kerku yengi ya ta ka jing sngoto mat ya ta ka jing scam bo Jesus ula pendap ka kam ka jing pen em nak benta jong pi amen